ngapte sobai pi ki parlok ki bisnat man pe yak ke video ha ke channel le changkai lelmesi shaka club Barcelona harangkat ki baying hasem bat yakendu yakne ki timet chungu hadin bol lelmesi lola ban tep ko la ke jingile kai persya yakalili lengba ka free kick ha ka bak PSG kala job hadu saula laikor ha kane ka jingyale kai kumta lelmesi bat ki baying hasem ha ka si ka babut kilami na kapak de fris bat kilalek ban Shanghai Shark Club Barcelona ha kana ka jing Shanghai John Lelmesi le kendu ya ketimet jong ha ka boli kendu yo Jordi Alba bat Sergio Busquets bat Lelmesi harakat kini ketimet jong bat ki bahi ngasam kilalek ban bamja ha ka wai ka restoran ha ka ba jong ka Antonella Rakuso kala share ya ka wai ka dur lengba ka Instagram ha ka ba ki ya shondulang ha ka plau jong kan heka restoran tempat perlok tungne pe ya kan ka dur hakaba ka Antonella Rakuso kabadai kalok jong Lelmesi kala share ya kan ka dur hakbo Lelmesi harangkat ki timet jong bat ki bahinga sam kila shondulang hakane ka restoran